Shubor nakashlem jong unongsan hima. Hadian ba uba penyat sing siem kertong ke NPP na kandu nong thamai constituency ula syaram no akan ke election MDC hapo KHADC ha kertong BBP uba Winston Tony Lingdo ula ai khoblei ki pat ba kanong thamai ki bala ai ka jingker shan yu wala da uklam yo e ka jingjop uba penyat ba jingkran ki pat ba haying sa jong u ulang ba ki pat ba kanong thamai ki la ai ka jingker shan yu da ka ba yo 100,000 vote tam watla nakliang jong u bat kinong yalam jong u kilawan mi khmat bat pentip tang arbanai hendai ki pat ba kila ai ka jingshan ya bat ka jingker shan ya u kumta ula ong kani ka pen i ba ki pat ba ki ang nuat de ka jingtrai kam ka seng hendai namar bangim yo ban kendo i long yeng long sem bat i nong shong shnong ban pen sngot ho i kada ka nong rem bangi don li se ngim shim la poi sha ka thong ula ong shu ula ong ke baro ka jingja ka ja da ka jingtep ublei ubana jrong bat u hab ban pedang ya kata kumban syukdo uba penyai sing siem UDUC em ke KHADC baru MDC nakaseng NPP ubala job artem na po soring kham constituency hendai menta ganti ulay kuno na nong thamai constituency hak ba ula syarem no de toning kong ni shap hakum gani ka por na so devan ten pau je so ublei nong bu na khau ni wala ton kat lem bak ni blak ku ni khamtam hagani ka jingya leti ka jungi haga jing shakri pai ba nang ni na po khandreu no my constituency de haipor iba kim bat iba lingkot ba niyo ban rai ban wan ban yakun no nang ni na no mai bat niyo ban trei yakani ka kam ban le kishnong ban le kidong ban ikendu ikikenhun ba pher bat ikinong shong shnong jong kanong my constituency le setang kumba arbanai de bat kumbangi tip nadu basdang ila ya dati kani kakam but hadu kani klemat ya kabangin yo but tip ya ka result jong kani election te kumba ni lai lingba ki media lingba ki kok kubol ba nakaliang juni mla ban ko sa thong job but la job na taka party VPP di ba joni te soban ai kublei i unong job hagani ka kenti but kumjuru nakaliang jungi ngisroban ai kublei yeki riurang ba baro kublai don kat nadu sing basdang ki longkeme nangta ki samla kan thai bat shinran ki bala don kat nakabenta ban pentulun ki babon ki kam bangin longkum ni hadu menta kum bakalong te ka result jungi kumban chu pentip kadai riu hajar tam ngiyo te bat naso ban penpau jing sungu bat ai kublei yeki nong shong shnong jong kanong my constituency bat nangi wan mi khmat ban pentip ban penslo kitang hipor balingkot arbanai enrei kila ai kata ka jing shania bangin yo hadu kat ni ka vote hadu riu hajar tam bat kani ka pen i ba kani ka pen i shisha ba kibriu ki angnot yang kecintrai kam gaduni enrei namangin yo apat panya kedua nasi ki longjing longsang ki namsong shinong hakar kam badai bantun suku shushu ya kata kan nomrim ka bagidan bantrai nanta ka kam jong palpa de kata ka sika penlong bagindam poi syakathong de bat sakaba arpat aso ba ka bado ka jing ja kaja da kajing tip jongblei banajrong bat ni haban pediang ya kata dengan kentu ya kisiap aro kiblai trishtam kibla ya ai mat bat mensim ya ka jingtrei ka jongpi klem da kenshu e kamit ka yong kasngi ka step ba pin pensuku lam ikiwei ba pin ya krishan lam ini kada songo ya kata de bat kumju ru ikishnong ba pher nadu namadan ting nang ta ka demtring nang ta ka laujen rio brokaway nang ta ka lumyo blood nang ta ka lumpatingen ka nong silyang ka pokse nang ta ka nongrim hills ka lumsok po ka lumpenga ka lumdingso nang ta wat ni sya renja sya lumsngai nang ta ka lapalang ka nongra ka umpling te bat nongrim hills te kini di kishnong kiba nga soban penpau jing ai kublei kamtamru ikashnong pokse haipor iba lingkot niyo ban pentip
bangin mikmat nang ni Andrei naduk ki samla haduk ki longkeme nang ta haduk ki rirang ba ki mi renti ban ajing kersyat ngam dan ai ban siu keliang iki letang da kajing ye ba kajing burong ba keliang kabak hadu pat ngaso ba kan ni ka result ngaso kemen ha ko keliang ba haipor paningkot bangyo batrai kat ni ka votes ni la yo te ha pedeng ka jingsha pensutu bakla jingsha penthami da kumni kumtai halor ki babun ki mat ha bai dei bat ki ki kam le se ki ba persyang ben hiar yangi wala hadu kata ru ki dang yo kan ni de nang so ban au tam ka we ba menta ka sni ka result jong tani ka bangi yo menta nang ni nanok my constituency kadai ka result ka ba ngin yo ban sedang ni ka jing syakli ba hani constituency kata dei ka bang kwa ban beso di baro ba wat nam ya do masim wat nam ya su thali la na sanut na sutu aka jing rem ka don me kata andre ngin pe pat dah ka we pat ka rukom wa kadang bun ki por kisni bangin nang yo betre nam ta ka kam ba ngani skam ka jingtre ya ka kam ba kan sapen sutu ki babon ki bril te ngani tang kata he ka ban la ban job om na ki we pat ki bor ban la ban job ya ka jing sutu jeng ki pa no shong shno habai dei kenikas insyaallah kadar ba de sai hisian ngai kublai terpang ye paro bla dan lang ni ki bala ya treshitom ki rirong ba ki long kebe ki samla in tebe shinran na ki shinong ba pero ya ka yeng ka samru ka bla kersyan met ba mensim nadu iba lok men rang ba ki men ki para paro ki ba ya basam ki bla kersyan tinge ba kamtam ki para marjan la lokup shiyem ba nadu besar nadu dan lai berlang dan sungguh kata baru dan saya baru pula ya dan lang ba nang ni syakmat kani ka jingja kum ni kanam pendu musim pat ingi ban syakri pai ba te hot haji syakri pai ba besikan penlong ingi ban nang kham syaphan nang kham start kum no ban ya keleti ba nang ni syakmat tangki ni kentir sai hisian blai shibun blai shi hajar mo ya fisia baru ni pun